ka sorkar jala kalap teng ban pensngeu baka kloy ban priang yaki bailam khamat ka hanyau terap National Liberation Council agency syakami ikran yasok ka sorkar jala kala ongro kamailat ya kino ki kam penting pensmej ki bakata ya ka songsuk songsan ki baiba jong ka jala haka bedai ka jing ikran yasok barka agency u sompon menteri rangba jong ka jala uba person tensong ul pensngeu ya ki jing sausi ya ki bailam khamat ka agency da ka bakil pengkot ia ka jing ikran yasok barka sorkar jala la ongro bat pensngeu ia ka jing sengau kia halor kane badon ki samla ki bayarap ia ka agency banle ya ki kam penting da ka babo bom ID haki jaka paiba uba person tensong ulobo ia ka jing kali ka ka jing mentoi da ki bakile kumne hendrai ulong ki jing penban pandal tiket batlap batkan kata ya ki bahing masem jongki kumtau ba person tensong ulong barul kentu ya ki samla bamdai pensya yalam bakla kum ya kini ki kam penting na kata kadau uba person tensong ulo pentip barulong baklenti ka jing ikran yasok barka agency lembat ka sarkar kadang play hadok menta ban penbet